Kaburam bat ka jingo kalong ya ubelay. Ubala penla pat yangi na ka Good News TV. Bangin wan biang isiphi lang baka ni ka program wan ban mani. Shim ya kan ni ka kabu ban padiang sobha ya phi baro siya kan ni ka program jongi. Bat ka jing ai kublay haka kerteng ka bat hiang tam. Ka jong utray bat unong pen imba i jonga bat jong phi. U Jesu Christ. Kabenta jong kajing ya pusan haka ni ka step. Kaba ublay ubu haka dok nu jong haka long. Halor ka way pat ka pang. Kata ka ong. Ublay uyoi yaki umat jong pi. Ngan ong sa jisian. Ublay uyoi yaki umat jong pi. Bat ngan bu kum kan nong rim nakaketin jong ublay. Ya katu kabenta kabangila ban syam. Naka kitab Genesis. Kalenong kaba arpaway. Bat kadukot kaba kat nyaw. Genesis arpaway kat nyaw. Ngan penpuli ye kaketin ke jong ublay. Bat ki kentien ki baong kumni. Te ublay ulay yo sungaw. Ye ka jing ut len yar utaw kena. Bat wangel ublay ulakot ye kahagar na beneng. Bat ulaong haka. Kala jia ayu ya pahagar. To wat siap ting ho. Nabau belay ulay yo sungaw. Ya kajing urlen yar ukna nang tay. Ha kaba udan ken. Ubelay uyoi. Yaki umat jong pi. Kahagar batla ukun u Ishmael habakila dayban mi no nakaying jong u Abraham kila yat wir kat shabalap hakariklaw ka berkajing bam bala ay daw Abraham kalalut no kahagar kalayoi bau Ishmael ukun bam marwe jong ka ubaka ithep mensim udon hatmir jong kajing yam. Namar kajing tangan bat kajing seliang kabala syok yau habdeng kajing shit jong kasengi hakum kane ka kep kakemi kam kuwa ban yoi yala ukun baun klat no kum taklakan ria kam jengai kendiat nala ukun kaktin ublay kaong kumbashi sin siat kenam bat kalayam padok nut nakabenta kani ka apot. Hai kabakum kata kapor utrai ulapan iyaka ayu ula banle ban ay yaka jing don kam jongka katkum kapor kabadon kam ka Bible kaya thu yangi bau belay ulayo sengaw yaka jing yam om tang jongka kemi henrei ka jong u Ishmael hi ublay uyo sengaw yaka sur sengaw san jong u Ishmael. Kadok nut jong ublay kapat habau Ishmael uyam bat uut namar kajing tat jing jerem klek bat kajing tangan kabala ban lam sya kajing yap ublay ula peli yaki khamat jong kahagar bat kalayo yaka ompok liu kabakersoy bat kumtahi kalamare syata syaka ompok liu bantong bat ban ay yala ukun baun im ublay ula kerku ya kahagar bat ya ukun jongka u Ishmael kimen berkipara jonga berkipara mensim kiba kordor hakan ika pateng kaba ikan sya bat ka bom idon jingkermen kalong kabadai bangin yam hau belay kum kahagar bangin yam hau belay kum kahagar ban sya yau baun peli yaki khamat jongi bangin yoi ayu ublay ulabu nakabenta jongi kikun jongu kani kajing jia kapan kan mau yangi bangi don ya ublay ubayoi yaki do nut bad yaki jing yam jongi ukot yangi bangin wan syau daka do nut kapapan hot mangi kibriu ngimla ban lat naki jing sengaw si berki jing kuslay
Teng haga jing im ladang ngi sengau kuslai ngi jukloi ban yathu shakibriu ki bangi ihit. Rekat no ken ki briu kin la ban yarap ban pelat yang hi na kita. Ngiai ngo bang idon ya ublei uba itu ban uba sengau thu ya ki jing don kam jongi. Kajing kerku kaba krau palat haba piyo ya ublei uba kloi ban kit ya ki jing kuslai jongi. Kakam ram jongi kalong tang ban subret hautrai ya ki jing kuslai jongi baro. Ublei unom shim hi nangi ya ki jing kuslai lem damangi hi ngi ai hau. Namar kata hapdeng ki por jong ki jing kuslai bar ki jing du jing kermen ki bawan len shop hakane ka jing im. Kan mau ya kane ka wei wat kit halade bret halor jong u. Ngipuli na ke shithi ka baningkong ka jong Petros kalenong ka besan bat ka dekhot ka bah nyau ka ktin jo blai ka ong dai ka ba bret halor jong u ya ka jing kuslai jong pi baro na ba usumar sukher ma u shaphang jong pi ublei un kerku yangi lang ba ka jing ya pusan na ka ktin ka jong u na ka benta ka buram jong u. Amen. Tunya pendam maka jing doai. Sisisin pat kenrat ni wan ban aingu ya me. Nabar bamela peniyo yahangi ya kan ika ketien ke bakuj bar ke bakentang. Ngaduai bamen keren ya nga, ngaduai bamen keren ru kenrat. Ya ki parlok parajor ki bas ngap ki bapet ya kan ika program jongi. Dewai ko kenrat aka jing yat lenti ngilaban man ngilaban yat ya kan lenti ke badap de ki jing kuslai ki jing long marway hakan ika jing im. Da dewai kan rada men isne ban yarap yengi bangin yo i yami bangin beretang hami kijing kusla jongi baro da bangin ngej bamela uble jongi ubati berbes ngau thu yengi ngau kan rada kajing dewai da bamen map no ya kipop ngi dewai bar ngi pan ya katanya jema Jesus Christ. Amen.